word. In God I have put my trust. Whenever I am afraid, I will trust in you. I will not fear what can flesh do to me. Whenever I am afraid, I will trust in you. Trust in you. In God I will praise His word. In the Lord I will praise His word. Whenever I am afraid, I will trust in you. Trust in you. In God I have put my trust. I will not be afraid. What can man do to me? Whenever I am afraid, I will trust in you. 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 Kublai yapi baro ngipriang sngobai yapi sasisen chane ka thop ka bakhat lai ha kini ki lai banai kini ka kwata ka balai ngi lai puli naga ktin jong blai happy day ba kani ka Shlem Saiñ Dur ka jong u Jesus in the Crucible and Jesus ha Shlem Saiñ Dur ha ka no guru kam ila yo ki jing kar khu ngimla sho an batai ha kani ka sngi Shagana ka top program na kami ka Jingiaphylliew Jingmut ni priang so bhai pi sa shisien pat. Prabangat ki paralok ki regular viewers bat kito ki brang shuyas no lang bat ni mandagas ngi. Kublay shibon ya ka por jong pi nginget skem bublay unya lam yangi hagani ka sngi. The subject of skota nat Khrist in the Crucible lane u Khrist haga Shlem Saiñ Dur. Prabangat shwani ya chakman bat ki paralok doing it way. Kokpa ublay jing ibhab neng kene gasngi ngidon kam yuman simba koy ngidon kam yaga bo jong me ngidon kam yag jing champang jong me ngidon kam yag jing start jong me ngidon kam yag jing alam lanti jong me hikai ngi go try bangin la ban sngot ho but bangin la ban tackle yakini ki de khot ki bangin puli baro ha kerteng jong Jesus Khrist ni pan amen. Prabangat tungin shim laki Bible jongi pikwa ban shim kulam bat ikot sara ban tho lane notepad ban tho pila ban le kata namara kane gasngi ni pet kandiat ki technical issues habia day bat kane ka khot kan mau bat hadin kata ni pet santli kimat habia day bat u Khrist bat ka Shlem Saiñ Dur ngini phai sha ka khot kan mau jongi oh ya kini ki tayo ki belayat shadin ngilai I ka nugru kam ki jing ki jing shitam ki jingiashem ki ba ki batan ki jingiashem ki ba pen shitam ki ba pen janjaringi ha ka nugru kam ki trai kam ban yarap yang ipat ha ka jing long ka ba kanjaman sim jungi ngilai I ba ki don shibon ki jingiashem ki bala ban thau dur yang ya ka jing long Kristan jungi ha ka ngas ngin pa ha to jisu ulalat ne ki jing shitam ne ki jing janjar Neu jisu lahap ban yait leng ba ki jing ki jing janjar ki ba kambon sha ban yangi ki jing yale halarukom dan ya pet yakini kimat pada hari yang kata ni pet ru ka kata ka bangila ban yo jingi kai ki lessons leng ba kan ni jingi puli shwani ya chakman ini pet shwa kan ni ka khot kan mau ini pa sha Matthias kalau nong ba apnyo ka khot ka ba Sao Paulo Henrio Te hamar kaba kendai bajeu jisu la pertar kakten kaba jamuda ong ilai lama sabak tani kata kaba long ublay jonga balay mela no yanga kay Jingmut ka jong jisu Khrist hakaba ulakran kini kantin eli lani ilai lama sabak tani ablay balay mela no enga kani kadai ka jing yam ka jong jisu Khrist hakajing long breu ka jong ulas ngau shitam ulas ngau pisa ya kata jing hagabula hapan kit yagi pop jong kani ka pertai baro ublay buk paula bo hagi terpeng jong ya kani ka lengkor baun let ban ba yagi pop jong gibreu baro prabangai pat ki parlok mapir manga habang ya shem gino jing denjar kadai tang habia dai bat ngi shimet lani bat kalong yang long sem jongi
Rayu Jisu Shumudur, ya ka jing jenjar, ya ka jing shitam, ya ka jing jong ka partai para ko wayu lahapan kit halor kita peng la jong kam tam ya kata ka bulawan chang ni ka partai ban seus pa ya ki pop jong i wai piwai ha ka bakandai baji kamot iyo ka bakandai baji don't you pet na katukat ni ki version jong Bible ki don't ki version ki ba punan kam ha ka bakandai baji kamot iyo ni ka kandai baji kadai ka kanta ka bakat no jong ka sngi don't you pet ni pai ning kong sha ka King James version nang tangin siya puli na ka New Living Translation. Matthew 27:46. And about the 9th hour, Jesus cried with a loud voice, saying, Eli, Eli, lama sabachthani? This is to say, my God, why hast thou forsaken me? Ni ihane ba King James version kapanan kami ni rukam nyaw por kakanta ka bakandai. Lane ka bakandai baji. Tanya pa na New Living Translation. Hangning yu ya ka literal transliteration jong ni Jingmut. Matthew school nong bar pinyo gurkot basaw punrio at about 3 o'clock kanigala jia agapor minsngi agapor lai baji minsngi at about 3 o'clock Jesus called out with a loud voice, Eli, Eli, lama sabachthani, which means, my God, why have you abandoned me? Prabagat kamot iyo hangni hakabaka wega version kaong hakabakandai baji lane kanta hakabakandai kaway pat kaong lai baji minsngi pinga chukwa ban pensyahin ni kandiat ngi hagini gisngi panon kami ka Roman system jong kapor tanmut nginyo ya kapor habiade bat kajing penyat igi baji jongi tanmut nado khat ar baji shiteng met hado khat ar baji hado khat wai san tukandai shiteng met kata kalong shisngi rai ha ka Bible pat krukom nyopor kalong ka compare Hoi ya Bible ngi in na kitab Genesis kalau nong beningkong kot beningkong bau ublay hikai ni bingin nyopo na do ke janmit hado ke janmit ke belong shisngi. Teki jiu hagarukam nyopo jongki ke kenta ke beningkong harukom nyopo jongki kamtam ki kenta jongkamit kidai habakila yo ya lightly ki klor ki papau ha kasun beneng menmit. Hoi kiju nyopo hajing shisha nado men step dar mut kenta ke beningkong kalong shua ban step lana shua ban pau ki kejat sngi ha ka por men step ni kot ya ka don ha pareng shua ban pau lana shua ban poi ka don lana ni kenta jong ka step ka balong barabor henreu baji men step henreu baji hado nyo baji ka dai kenta ke beningkong jong ka sngi ha bi dai ka jing ken po jong ki jiu te larangi ong ba henreu do nyaw ka kenta ka beningkong tingila ban nyaw kendai kenta pio lai baji mensngi hakapo jongi menta lai baji mensngi tanmut henreu do nyaw do pra do kendai do spose por katway do kat ar do shibaji do arbaji do lai baji janmit u jisu u lakot yukpa barulayam barulong kokpa lane able balay pamela no yang amarwe kajing kia kabo jisu lakit kalong sha kaba kia do katata no balay u jisu ulahaban kit ya kapop jong ka pertai brokaway u jisu kat budon hading pna pilaban mudur yagi prek ki blak samlang ba ki kti jong u bat leng ba ki kejat jong u bat ya kajing kia jong ka met jong u lapan sdin hakikti bat hakikjat rengkat bat kata syusyu la prung ya kani ka pansngiat sya la dung leng ba kani ka snap jong ka kli jong Jesus Christ bat la tuit ka snam ka jing lanot ka jing yashem ka pangim la ban mutur mapit mangala dengan syaot ka tari la ne syadung hu prek lan hu pin ngidap da ka jing ot bakapang kamtam lain la pungsuit ka tu jaka bala syaot na tu jaka bala sya dung du prek kat no ujisu ulahapan sya ko kilok ki bait jong ha kani ka singi Khrist in the Crucible and Khrist ha ka Shlem Saiñ Dur ngin yo ya kita ki jing Hashem ki jong Jesus Christ but kumno jisu la job kumno ngiru ngila ban job ha ka jing long Kristan jongi tanya ya chakmat tanya pa arli ki jing kali hane shwa begini puli kini ki khot kani ka singi
ka ka bala penlong ya ubreu bu un shem ya jing jinjar balai bakalawan ka jing jinjar la ne ka pop ka ne ka pertai ka daw ka bening kong ka long bu ubreu la pendon bakla ya ka jing light lot jong u adam mat ka em ki la pendon bakla ka ne ka jing light lot jong ki the freedom of choice, the will, the power to choose ka bor ban jet bat kila jet ban tam sneng yu blay bat kila jet jing sha ban dino yala ka ikhtiar jong ki ha usaitan nado kapor bu adam bakim kila hap syaga pop usaitan ula twet ula kwa jing syaban pen hap pen or lan ban ya lambakla yujat ben rio baro upanon kam dakanika suffering lane upanon kam daga jing shit daga jing jinjar daga jing pen shitam kam ki brio kinum pai ki kmat jong ki shublain rayu jisu hi kaingi balada ka shitam ka jinjar kawan rela ding ila ban pai ki kmat jong i bat bengin duai bakamon ka jong blay on orlong ha ka jing em jong ingin yo da shisha ya ka jing job klem artatin ka jing kali ka ba hato blay u klem tip lada ul tau yu brio lane ki jing tau bikin don ya kata ka bor ban jet baki don ya kata ka jing light load ban pendon kam ya ki jing mot jing berkat jong ki hato blay tip se bo brio un sahap sya ka pop bat kan sadon kan ka jing jinjar kan sadon kan ka jing sha shitam ka jing hap ban sha shitam ho yo blay tip da shisha rai blay ayu uban thawi ki brio ke chu ko ngo sneng ya u klem da pendon kam ya ki jing mot jing berkat anget skam ku mutau blay un long umona ubam don jing snow rai blay jung yu de blay badon jing snow takadaw ula ai ya kan ka bor berkat hu wai brio kan mawi kan ki mrat kim don ya kan reasoning power dai tangu brio badon ya kan ka bor ban jet happening ka pa bat ka basnio ko ki prabanget da ka jing jinjar ubreu ula do leno yala ka bor ban sinshar halor ka per eden bat ya kan ka pertai henry da ka jo ka jing jinjar da ka jo ka consequence jong pop na ka jingmi jong pop u jisu lawan but lengba kata ka jo ka jinjar u jisu la te song ya baro through suffering Christ would create bonds between heaven and earth that will last for eternity lengba ka jing jinjar u blay un u lalong ka jingking hapdeng ka beneng bat ka kendo lan bat ka pertai kanang bagani ka jingadai ka bajan on la ban resume lan ban sedang biang bat bakan nek shadow ki pam jukot kata ka long ka thong that is the purpose of Christ in the crucible kata ka dai ka thong ha ka bau jisu hapan yat lang ba ka Shlem Saiñ Dur pramangai kamat ka paningkong ka pertai ka long kumno ha ka por bau jisu lawan chakne ka pertai what was the world like when Jesus came to this world or what was the situation of the world like when Jesus came to this world dan syapet kat tu kat ni dekat pat ni puli hadin katangin saya wan biang syapi ban pensyai kini kimat tu ya pai shwai shu Lukas kalau nong ka ba ar ka khot ka benyau bat ka khot ka ba ar pho ar do ar pho sao tikala kayu kon baning kong jongka bat kala sop yu de ki jain sop bat kala pentia yu ha sing oi na ba omdon jaka ha ka yeng basa bat ondala dep kisngi ke jing pen khot yaki kat bakum hukum Moses ila let lam ya u sha Jerusalem ya ka ban pen kentang ya u sha utrai khot ka bar plai kumba la tho ha ka hukum utrai u shinrang baro ya ubala khan ningkong on nyau u bakoi ya u sha utrai tan mot la pen kentang yu khon baningkong sha ublai khot ka bar pusau bat ya ka ban ai ya ka jing bat ya ka ban ai ya ka jing kenya kat kom bala ong ha ka hukum utrai shijur kilang dekor lane arteli ki kon paro pila ban shemru ya ka ne ka ain lane ka ne ka hukum ya ka ba ka meri kala pendep ha Leviticus kal nombor khat ar kat khot ban rio hado ka ba pra prabanget ka ik bangi I ka ne ka khot ka baning kong ka long ba ujisu lakai u ha ka yeng ka baduk kim dan wat tang ka yeng ban shong ban sa kim dan wat tang jing thia ban pen thia yu khon jongki yo jisu latap dagi jain sop lane la pen kop yu dagi jain sop lane la pen sop yu dagi jain sop bat la pen thia yu ha ka shing oi to ne sngapat na Mathias kala nong ba ar kat khot ka baning kong hadu khat phra kai ka bangi yo nang ne shapang ka por ha ka ba yo jisu lakha chakne ka perthai ha ka long yeng jong Joseph bat ka Mary
Habalakha yaw Jisu ha Bethlehem Judea menba u Herod ulong siem hakmi lawan kiriustan namini sha Jerusalem tidaong hangno u baladang kasyen usiem kijiu nabangilayo i yaw klor jong u ha karimingi ban ngilayawan ban mani yaw Henry habaw Herod siem ulayo sngow yagata ulaki win bad ka Jerusalem baro lembat u te haba ulay lumlang yakirang ba lingdo baro bad yaki nong tho upad ba ulakli yaki hangno ba anka yaw Khrist te kilaya tho ha u ha Bethlehem Judea nabakumni lakho daw nong itu lupa paru ka Bethlehem kari Judea pamlong ibaritam hapdeng kis iem Judea nabanapa unmi unong sensyar uban syarai yaki priu jonga ki Israel anda kumta u Herod haba ulakot jar-jar yakita ki riustan ulakli biang-biang ru naki yaka ayom ba ulami pa utaw klur bad haba ulapha no yaki sa Bethlehem ulaong tukhilet no yawad biang-biang ru yaw taw kunlong banda pilasyam wan yathu panhanga bangaru ngan yo wan mani yo ti haba kilayo sngow yaw siem kilalit no hakmi ru uta uklur yaw ba kilayo i hamini ulalit sa shwa jongki tan unda ulapoy bar ulane haneng kajaka hagabaw don uta ukonlong ti haba kilayo i yaw ta uklur kilaya kemen daga jingkemen bakraw haba kilaya wan ru hakajing kilayo i yaw ta ukonlong lembat kamari ka kemi jong u haba kilaya dem kilaya mani ru ya u bad haba kilaya law ya kijing song jongki kilaya terwa ai kijing ai ha u ya kaksiar bad ya kijing yubi bad ya kamirdi ti haba la maham lupa ya ki na ublay ha kajing pos niu bakin omlet pai pat shaw Herod kilalet no shalakari na kaway pat kalenti haba kilaya let no hakmi wangyal utray ulapaw how Joseph ha kajing pos niu udaong tu yeng tu sim no ru yaw konlong bad ya kakmi jong u tu phet no shari Egypt bad men syong hangta tan dangan ong hame nabaw Herod unsawad yaw taw konlong ya kaban panyap no yu ti habaw la yeng ula sim no yaw taw konlong bad ya kakmi jong u menmit bad ula lit no sa Egypt bad ula syong hangta hadu kajing yap u Herod bakumta an pendep ya kata balaong utray da unong yatu lupa udaong na Egypt ngalakot yaw kon jonga anda kumta u Herod habaw la yu i balasukor yu dakita kiriustan ula bitar lep bad ula papan yak no yaki kon senrang baro ibaha Bethlehem bad haki pang jongka baro nado kiba arsnem bad kiba kampo kumbade kata ka ayom ya kabaw la kli biang-biang ru na kita kiriustan ti kumta la pendep ya kata balaong daw Jeremia unong itu lupa udaong harama layos ngo kajing sawa kajing yam bat kajing yam briu kabakraw karakil kada yam namar laki kun kamman ruba an pentingan yaka nabakim don shu Pravangait lang bagi niki Jingiaphylliew Jingmut yo i bayu Jisu lakha ki por ki beshitam hagapor ke jingjanjar u Jisu klam wan nagalong yeng ka beruspa ho haba ki rustad kilayo i yu Jisu Khrist ki kam like pai shu Herod kanigla pendom la penbitar yu maru Herod ulahap ban siu spai ban siu spa ban yo long usim hagitu ki por ting yu i haba ula yo sngow syapang kata jingkran usim jong gijiu ula kwaan penyaplut di kelung ars nembar hapa ula penyaplut ong ka tinjong blay andrai ublay ula yada yu Jisu Khrist na kani kamat kapaning kong yu i bublay ula penyada ya pibet yang wat hapdeng gijing jenjar ki bala wat ban kata ya gijing im jong iru langila ban shania au pat ban ngap ki tin jong komba u Joseph pat kamari kilale ini apa syakamat kabaan syakamat kabaan ho nilai yu i gijing jenjar jong Jisu Khrist agapor undang red
Ngi pet pat menta kamat kebaar balai bayu Jisu la kentat. Balai ki breu kim pediang yu Jisu Khrist. Habau Jisu ye le ban yatho ban hikai ban pensyai ka ega badai ban ki breu ki dom. Bat ki bitar, bat ki kuan penyap yu. Prama ka to kalak ban long la ma phit manga ngi lap ye ka khubo jong jing shisha kat kum ka tin ke jong blai. Hato ki breu in sngubha bat ni nekin bitar persya yangi. Kata kalau ngejing keli ke banga kwa ban bat pi ba phini perkhat phini pusan maroi bon sen haba pi sya bat ka jing shisha ki jing ki jing tanjo kin wan rai wat khuslai ko ki lok ki prab ngai u blend on lem bat pi bat phin yo ya ka jing job ha bakot. In the end, time will reveal who's right, who's wrong. Prab ngai to ni pet kini ka to ni record bat nginya persyang ban skol ko ka ne ka jing keli balai biu Jisu la kan tai. Ning kong nga kwa ban kadaw hang ni bon sin ki breu kim sut ho yak ay gabu Jisu kwa ban pensyai ki lan ka ay bu kwa ban hikai ki taraw ki breu namar ba Jisu kren kat kum ka ay ba ki kwa ban yo sngo bitar bat ki kwa ajing syaban ban hier ko yo Jisu Kristo ni pai shama sias kal nomba khat ar ye pe kat khot ka ba arpu ar do arpu saw nang ta shi sho ni puli kat to ni khot nang tangin se wan pat banyak pe nakano daw ki breu ki isi yu Jisu Khrist pat la kan tayo Matias kan ar po ar sa ko ang anda kum talawan lam ha u ya ba shong suet ubamatla bat ubam nangkren bar ulopen kia ya u kat hado bauta ubamatla bat ubam nangkren ula yo I bat ula kren ru te kita ki pat ba baro kila ya sngo kendit bat kila ong uni umlong ukon dabet Henry hapa kita ki farisi kila yo snow kila ong uneu breu umbe no ya kiksoit lemda u Belzebub urang ba kiksoit ni hang ne kat bo Jisu la le kne ka kamba go phala huneu ba shong soit ba matla bat ubam nang kren haba ula nang ban yo I bat ula la ban kren ki farisi ki kentai yu Jisu Khrist ka bok ki ong bu Jisu la kini kamba go pula ta ka bor jong u Belzebub la ne urang ba ki suet hoit ko ki pram ngai kani ka la ban long ka jing sha kan no ya pi wi nga la ngi kran ni ka jing sha kan poi ka si kan poi ka por ki breu ki la ban ong ni ki dai ki ta ki ba bakla ko ki pram ngai to ai ba ki jong blai kan long ka ba shai bat ngin bat ya ka ti jong blai kat ba ki hikai bat ngin pediang ya ka jing hikai jong ka ti jong blai ngin pen hapo ila de ka jing hikai jong aktin jong blai ya ke philosophy le ka jing hikai jong ki breu ngine pai sha ka jing ya pule ka ba yones kala nong ka ba pra ka khot ka basan pu pra bat ka basan pu khandai Jisu la ya to aki shisha nga ong happy men ba pat khayo Abraham ngalalong onda kumta ki la ya ra ya ki mau bat kin yo lentem yo hendrai Jisu la bore ila de bat ula mi no na ka temple ko ki prab ngai kat bo Jisu don ha temple kat kum katai kat khot ngi I bo Jisu pensyai ki breu ba ulong khon jong blai bat ulong blai jing sha bo Jisu long blai da ka bo ong shwa bu ban khai Abraham ngang la long hato Jisu thok Jisu lai to e ka be sha rai ki breu kim kwa ban priang bo Jisu long blai ban kila bitar ki ong kum no ne la ban long marangkat ba blai ko ki loki be chunga yu Jisu la kan tai tara wat nam sngo phala la phi bot yu Jisu Khrist unong pen embat nong sus pa jong phi bot ye ki jing hikai jong ki breu ki la ban kan tat ya phi na snong ki breu ki la ban kan tat ya phi na ki emlang salang ki breu ki la ban kan tat ya phi na ki yeng ka sem wat ju ki khuslain na ba uplay udon rengkat bat phi wat ju ki khuslai don ka jing kermen nget hublay bat ublay un betin ya kati jong pi da kati ka padon bo jong na kwa ban kli ga wai ga jing kli hato Jisu la sung si haba ki breu kila kan ta ju ho aju Jisu la sung si ndai klam sung si na ka banta ka buram la jong u la ne klam sung si na ka banta ka kerdan ka ba udo le se haga khmat jong ki breu rai Jisu la sung si na mar ki breu ki klam kim la ban sung tho ya ga jing shisha pi haba ki breu ki kantat yu Jisu Khrist kim shu kantat ya hendra ki kantat ya galat jong jing panem hakan ni ki sngi ro ko ki prab ngai larang ni ki kantat yu Jisu Khrist larang ki kantat ya ka e ka bo Jisu kwa ngi
bangin buon teng gidon ki preo ki ba hikai baka eke bu Jisu kren la depan penkela de ki apostle la depan penkela de ki preo ki wan hadinu Jisu Khrist kam kor manu ki apostle no Jisu Khrist na ta kalong jingkli ka mga kwaan kali mereka eke ba ngiyo i hang ne ko ki pra ngin ba ki lok ki ba et to tip ya kane bahaba pi kan tat yu Jisu Khrist u Jisu u snow see God hurts. Jesus hurts when you reject him, not because he's rejected, but because you have rejected life. O Jesus ngau si namar pila kan tat ya ka jing panem. Go kilok kan nega longa sengi jong jing panem. Lara o Jisu ulakta iga donut jong pi. To wat nom pai din. To wat nom kan tat yu. Padiang yu na ba o Jisu ulong ka jubab ya kapop. Ukwaan penem yang iway piway layap na kabantay jong halor ding pana padu ukwaan penem yang iway piway tanya pai siya Matthias kalunong ba apply kadakot kabalay pinyo Jerusalem Jerusalem pa kapapenyap no ikinong yatulo pa bat kabalante mau yakita yakibalap ha kat no sin bangalakwa aban kedup yakikon jong pa kumbagas iar ka kedup yakikon jong ka hapokit hap niyan jong ka pi te Pemon. Ko ki prabangit ba it jonga ublay ula ay ka ktien jong u kana bangingin shy. Yaki ay paro bangingin tip. Yaki innermost secrets yaki ublay ula penpaw long bakinong yat hulupa. Larang imiet banya yaka Bible, larang ilong selective, larang impenon yaki models kiban pensngoto baklay yaka Bible. Manobado no mapiyot mga amublay. Thus saith the Lord. Kumta kren utray kata kadai banlong ke attitude jong pi ba jonga habang isngap yaki kentin hijong play. Jesus ngosi ha ay usosi la pi kentad yo usosi ndai ngosi na maro pi kentad yo ndai sosi na pi la kentad yakala jong jing penim la pi la kentad ban dekat no yak jing dai jong pi ban ublay. Rong ngin pai no asya ka jing kali ka balay. Ha ka jing im jong Jesus Christ u im tang kum balay pulai snam Shiteng tamla na duna. Kanu kata ka jing shem jong Jesus Christ kat kum ka jing puli ka ktin bakho jong blay kam tam ngi gospels ba pishem ba Jisu ulas ngo pisa ulas shem ka jing jinjar ka bakraw tam. Ha ka jing ngo tho jong ka jing jinjar ka bakraw tam ya ka ba Jisu ulas shem ha ka jing im jong u kat kita ki kenta shwa ka jing sha sa narpna jong u kat bola poi sha ka tu ka per duai ka bangi khot ya ka Gethsemane. Dunia pet ki ai kita khot ki balaan pen shisha ka ni jing jinjar ka jong Jesus Christ but ha ka nokru kam ha jing shao Jesus la tackle la no la ya le persha ka ni jing jinjar dunia pet kini lightly ki Jingiaphylliew jongi kini finding kong sa Matthias kalunong ka baat pen rio ka khot ka balay pandai nang tapat kini pet Marcos kalunong ka bakat sao ka khot balay pulai hado lay pen rio kado epat kini pet Lucas kalunong baat puar ka khot basau puai hado sau pusau Matthias apun rio du lai pandai ka ongkum ni haba ula let shashwa kandiat ula dem dapalupat ula duai uda ong kok pa jonga lada don lat to ai baka ne ka kuri kan yo light not nanga penban kumba ngamon mga nritang kumba memon u Jesus Christ ulas ngo kya do katata ko ki lokki ba it jonga ko ki pra banget jonga nakadaw jong pi ba jonga nakadaw upat ban rio jonga ni ka pertai bro ko ulas ngo kya do katata ban yat lang ba kata ga jing lang ba kata ga lenti ha ga bon hap ban yap na ka ban taki pop jongi Jesus la dwai ne kentin da ka bola dem pelok ka jing ngo thang ga donot kala long ka ba ngimla ban batai ngimla ban ngo tho ai Jesus la dwai to shim no ekane ka kuri la ka long ka monjong me hendrai la kam dai ka monjong me to panganyat lengba kani ka lenti ini pet Marcos kal nong ka bakat sao ka khat blai plai du lai pen riu ki tin ki bang kom ne te la shim lembat u yo Petrus but you Jacob Peter and James but yo Johannes Peter James and John but ula sedang ban sngau shirkai but ban sngau kordit ru kot lai sao ula ong te haki ka mensim jonga ka pisa kumban sayap to ya shong hang ni to apru te ha ba ula let shashwa kandiat ula dem hakandau ba ula dwai balada don lat bakata kapor kan let no na u
ula ong ru aba kokpa ki ai baro ki long ki bala hame to pan pai no ya kanega khuri nanga pan ban ya ka ba ngamon Henry ya ka ba memon sa si sen yu haga gospel u Lucas ba u Jisu u la Shem ya kanega jing Shem ka ba kraw tam ha jing ji haga gospel Lucas ni Shem ya ka jing tho ba u Jisu u las ep da kasnam kat ko mu CD Brooks u weni kinong yalap u ba pauna mu ong ha ka history Hashwa kanega jing Shem jong Jesus Christ don tang arngot ki breu ki beli opang kanega jing pang ka bagi khot ya ka diabetes la nega jing mi kasnam leng bagi thet leng bagi veins kadaw kalong namar ba u breu u basngosi edo kata taw mla sho ante la kam jing sosi jo kasnam kala shumi nagi thet snam yo Jesus idon ki skola ki baong bu Jesus la ya leng ba kanega face hakaba ula yo ya kanega diabetes but ula step tagasnam on gospel jong Lucas rega bakong sanang nego ki prabang kalong bo Jesus sa sen pat udwai la kanega por kalaban yat no but kanong jia ka jingem jong kan long ka ka ban pen snow hayo reu om kamon jonga rega mon jong play ini pa kandiat ko ki prabang na Lucas kalong bar po ar kat khot ba southway do south sound Ono kumta teula kan riak no naki kat shisen padamau. Te habawla dem halaki kosi ula dwai. Uda ongkok pal da memon dopen pai no yakane kuri nanga hendrei kamon jonga hendrei kamon jong me onle. Hangta la mi pau ha u angel na beneng uda pen shat ya u. Te baudon haga jing pisa men sim bajur ula dwai kam shirham shusho te kas ep jong u galalong kom ki jing jaw kasnam kabalang ki dadap ha kendau kane jing pang diabetes kalong ta jing pang ha ka baki breu ha baki long stressed kini ki thet snam ki stang man thnam bat kasnam ka mi long ba kini ki thet snam I kumba kis ep rai kis ep man kasnam u Jisu na marka jing pisa ka bajur jong u Hoju angel lawan ban pentengen yu ban Ivan sim yu hendrai na marka jing pisa jingmut jong na marka jing snokia ya kata ka jing bu snokia bu uhap ban yap na ka bantagi breu jong ne perthai Jisu las ep ula kwa ikisandran bikin don rengkat bat u bikin kershan yu ban u Petrus u Jacob baru Yohanes kila samthia ko ki prabanget ka jing shitam ka jing janjar ka bajur tam ka jing jong Jesus Christ dai hakini ki kanta shwabun shadino ha u Judas Iscariot jing janjar ka ba shirkai jong Jesus Christ ka dai hakini ka por ha get somebody kat ba udwai u dem halaki khoseu u da karpat yu blai ban wengno ya kani kalong kor bu hap ban kit henry ka basngo tanat kalong u Jisu om ka monjonga ban banya ka monjong me on pendem ko ki prabanget kai ka bangi I hang ni balai bu Jisu la hapan Shem ya kan jing janjar kini jing janjar ki bu Jisu la Shem kilong palat liam ya ka emo phit manga nging Shem u Jisu la hapan kit ya ka lengko jong perthai barok away ma phit manga habangi Shem janjar ngi Shem shitam Shem ki jing shitam habi dai bat ni shimet to ki lok ki ba it jonga la pi ya ka lenti ki jong Khrist la pi bot hok ya ka tin ki jong blai pila ban hap ban mat ya ki jing janjar pin hap ban mat ya ki jing thang ka donot ki jing thang ka man sim he wat ki khuslai u Jisu la job ya ka jingiap bat ula yo ru ban mi pat na ka jingiap Jisu la job ula ban ai ha pi hanga ya ka jo jing job la ni I bat ya ka ti ka jong u Jisu Christ wanum e no ya ka ti ka jong u Jisu Christ ko ki lok jonga ko ki lok ki ba e ya bat ya ka ti jong nong panim jong pi wa jonga ko ki prabangai habo Jisu lapan kio halor ding pana habu Jisu ula syak sa nar pana haki shipai rom ni kumeng lai kren mane laksam deki prek naga ketika mon kadiang ula hap ban piari gini ketika halor tu ding pana tu cross bat iki kejat jong uru lasa deki nar deki prek ilapan ong ki prek ki bahek kat usnar haka klik jong ulapan pong daga pansngat sya oh ila ban mudur ya ka jing janjar jong om tang kata rei hapdeng kan ya ka jing Shem ka jong wat ka perthai ru kala sosi u ka perthai kala dum ka
dan si bon ke bajia tang si pet ke ni jingjia kat bo jisu yap hato ke jingyap ke jong jisu ke dai tang ke jingyap alor ding pnan ne don shu ke jingmut ke bengila ban yo lengba ke jingyap jong jisu alor uding pna nginya pai sha Matthias ke nong ke ba pinyo ke khot ba sau pusan nang ta pat nginya pet Matthias ke nong ke ba pinyo ke khot ke basan puai bat san pu a nang ta nginya pet that do pat na Marcos ke nong ba khat san ke khot ke balai pu pra Matthias kelenong keba arpenyo gerkhot keba sau pusan. De ke jingdum kala don ha kata ke kendau baro nado keba hendriu baji hado keba kendai baji. Hendriu baji ke menglai batai mene ke de ke kenta keba dingkong hado keba kendai baji kemut lai baji janmit. Dan mut baro sisngi ke perthai kala dum. Tanya pai Matthias kelenong keba arpenyo gerkhot pesan puai pesan puar. Hakmi ru ke jingka ha ke tempel kalakat benta naduk najrong haduk hatabian bat ke kendau kala kenyo tamu don jumai bat ki mau siang kila pedang sngap kejing kenyo jumai kala long ke bajur haduk kata tahot ngim don ye ki rectus ki lagi tu ki por ban tip ye kejing klan jung neu jumai san puar bat ki jing tep kila ang bat shibon ki met jong ki riu khoi ki balayo thia kila mi bat khot na Marcos katsan lai pupra ka ong de ke jingka jong ke temple kalakat arliang nado najrong hado tebian balai bakalakat najrong kani ke peni bakalong ke divine act nada ke kat tebian asu breula ban ot ya kata ka jingka lani kata ke perda lai kani ke peni bakalong shisha ke ke bekerpang ya ke ba ublai lale ko ki prabanget ke bajia habau jisu layap halording pnahot si benta galong bo jisu layap ban shimno ya ka bainong jong pop ya ka bangingi dai ban yo pediang mereka bakam snotanat galong habau jisu layap ya kan ni kan niam jong jingknya jing kriam ha ka baki breu gil haban wan ra yu langbrot ki breu gil haban wan ra ki langdukur ki breu gil haban wan ra ki paro ya kan ni kan niam jong jingknya jing kriam la pendep ko ki prabanget jonga kat ba u jisu la takut mensim ke perda la ne kan ne jingka ka papen ka baka ya ka jaka ka bekentang tam na ka jaka ka bekentang kalakat nang te na jrong ai bu jisu la shem ya ka jaka jong u langro jisu bala e kata katai ka pertheu lawan ban it la ka jing em jong una ka bata jong pi ba jonga ki breu ki pop ki breu ki pamutlap ki breu ki pamdon hok ban em Jisu lawan mensius pa yangi bat ya kini kan niam jong ke jingknya jing kriam lepen kut no hauding pna ki babon ki ngol tok bakla berki ong ba ke kolosai ka ong bo Jisu la sat na pna ya ki hukum boleh ka shiti jong pol si kolosai pin shem bo Jisu la sat na pna ya ki ceremonial laws ya ka shipo hukum oi la ring yo la na ko ke pon ngin se ktai kan ngamat ring syukwa ban ong tang kan ne ko ki lo ki bait jonga u Jisu la yap lo ding pna kam de tang jing yap ko bu Jisu la yap re Jisu lawan ban pendep ya ka ke belalong ke serngil hashwa ke jing yap jong halo ding pna bleu it ye pi ko ki pramnet u bleu it ye pi ko ki paralok ato pilong balak loi ban pediang yu Jisu Khrist pin bod ya u lengba ke jingyap jong Jisu halor ke ding pnang yu i bo Jisu klamyap ya ke jingyap ke pamarwe lanen na ke bentau breu shimet reu la yap ya ke corporate death ke jingyap pan im ya ke perthei brokawai ke jingyam jong Jisu Khrist kamlong ke jingyam jongi ke jingjar jongi ke jing lanot jongi ke jing shitom jongi kimlong ru em habangi nujor bat kan ne ke jing shitom ke jing jingjar ke jong Jisu Khrist u Jisu lakit lot kita ki baro hati terpeng ki jong u ko ki lok ki ba it jonga ko ki lok ki ba it jonga untuk pediang yu Jisu Khrist la pimpat pediang yu kan ne kalong kesngi ka ba pin let na laki khosio perong ko try ka pediang ya me nong pen im nong sus pa jonga prabanget in yapet yakane ka mat kabasan what does the life of a suffering God teach us ka ba ka jing im ka jong Jisu ka hikay yap hi bat yanga dan yapet kini ka to kat ni tuli ki dokhat ki kam kat sawat puar
kita pen scam yaki mensim jong isenran da kabas neng yaki ban yaine hakata gejinget bat ba ka day yangi ban sut chapo ka himau blay lengba shibun ki jenjar Philippi galonong bading kong khot ba kandai ka ong napahapi la ai nagabantao Khrist tang ban nget u handrai ban sha shitom ru nagabanta jong u Timothy lai khat ar ka ong bat baro ki bamon ban im real blay how Khrist Jisu kinsha lebeng pramnget ka iba kajing im jong Jisu ki hikai ngi larangi hapan bot ya u haki dinjat ki jong u ngin sha lebeng Henry kini kijing sya lebeng dan kini kijing sya penyai hakan ke Shlem Saiñ Dur jong ke pertai hakan jing im jong iwai piwai kadai naga benta ban pensan ya ke jinget jong iwai piwai ke jingap ke jong Jisu Khrist halor ding pna ke hikai ke jing jenjar ke bu Jisu la ya shem halor ding pna ke hikai ngi iwai piwai but what ublay uklem lai na kijing jenjar jong ni ke pertai ulawan ban syayap naga benta jong i ulawan ban syak jenjar naga benta jong pi bat jong a andrai ukwa ya pi bat jong a begin bot ya u begin syak jenjar lembat u ngim dai ban snow kuslai ha bagi jing jenjar ke jing im ki wan hangi ngim dai ban snow kuslai ko ki lok ki ba e jong a lada yangi on pen shitam ngim dai ban kuslai ki jing mut jong ni ko ki prabanget lada yangi on persecute lana on penshitam play kwa ini begin yat lembah kini kijing Shem kenang bangi ngin yo ya ke ke bolatmu nang pentajung i Khrist in the Crucible u Khrist ha ke Shlem Saiñ Dur dan ega subject ke hikai ngi ke ski bawat ublay u klem light ni kijing jenjar wat u Jisu Khrist belong ha ke dur jong breu u belalong ru ublay klem light nak ni kapot kan no toy mapiep manga ki jing jenjar ki banging nyat lengba ki mlong ki jing jenjar ki bakrao kmat ki jing Shem jung Jisu Khrist kado yawai ke able blay ukular hangi way piway dar ngila ban sha shitom lengba ki jing jenjar lengba ki jing shitom lar ngila ban sha shitom habang yat lengba kan ni Shlem Saiñ Dur ke kata ka bainong ka bu blay un ai hangi donya pai shikini gidakot Yohanes kelenong bersipau khot bar pupraga om mangate nga ai haki ya kajing imbam jukut batkin om ya jot shu lanu ru lemne u ru onom kne kentet yaki nagakti jonga titas kelenong bening kong khot bar ha kajing kermen ya kajing imbam jukut ya ka ba oblay ubam la ban lam ler kular menshua ki por bam jukut ningkong Yohanes ar pusan ka ong te kani kalong kata ka jing kular ya ka baulo kular hangi ka jing im bam jukut ken prabanget lar pila banyat lengba ka Shlem Saiñ Dur ya ka bau Jisu Khrist ru ulayat lengba ka Shlem Saiñ Dur tertib ya kani baka jing kular ka jong blay kalong ka jing im bam jukut lara yangi la sius pa ni don ya galat ban yo ke jing imbam jukut lada isania hu Jisu Khrist ko ki prabanget bait jonga ko ki lok ki bait jonga ya kane ke jing pule lese ngirum yo sho ito sya bangan kentu hapreng jongi kane kawai hu Jisu la sya shitam nagbanta jongi na ba ukwa ban pen e kanuksa ke jing im jongi wai piwai bang niru ngin hap banyat lengba kelenti jong jing shitam ke jing jenjar rai la ngila ban shania hu play la ngila ban duai kumbu Jisu duai om kamon jonga ban kamon jong me ngin yo ya ke jing job ha ka bakut ko ki prabanget ko ki lok atau pikwa bandan habeneng atau pikwa ban ikendo pat uniu plus sius pa ya pi un sawan pai pat haba un wan pai pat un wan ban shawi ngi wai pi wai kanang ba hakata ga jaka ka ba udon ngiru gindan ngin la ban imbat u junam la junam ko ki loki ba it jonga wat kuslai usoi tanum unum la ban kne kentet ya pi bat yanga nagikti jong nong pen imbat nong suspa jongi
Jesus Khrist to yai shania to yai wat la dangi hapan yai leng ba kata Shlem Saiñ Dur utau kêu Saiñ Dur ruban pen Saiñ ban pen janai ya jinglong jongi kam in long kibala pen kre haka noga kelebat ka Jesus nuan ni barok ngin yo ekalat ban lej bat u bat ban don rangkat bat u junam la junam to ai kata long ka jingkermen jompi na pa kata long ka jingkermen jonga tong ini dwai ko pa ble jongi map ne kublai shibon try kini ki khat lai tli ki jing hikai ya ka bangila yo petiang hakini ki lai banai to hikai ngi ko try pengen la ban kam jan shushu shame yai hikai ngi yai kren hangi we pi we bangin don ka jingkermen hame batang hame hi ya lam yang ko try kana mungin tip wala dangi hap ban ya leng ba Shlem Saiñ Dur pen ban ngin yo ya ka jing job aka bakot abo jisu la job ya ka pop pa ya ka jing yap jisu la ai hangi ro ya ka lat bangin job ya ka pop pa ya ka jing yap to ai bi jing ai ka jong jisu Khrist ka jing ba ka jong blay ka banado bam jukot lem ba ka jing selok man sim kini lai huwe ka jing long blay kin yai don lem don rangkat pat ngi way pi way menta shatok ki arta bam jukot ru amen. I hear the voice of Jesus calling. My answer is I will go. I see the need of people crying. My answer is I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided I